kim treisho ban pedang ya Jesu haka jingem chaki buon ki kinna buon ki samla buon ki langame langapa buon napadang jongi kimju pedang sho ya Jesu kimju ap ya Jesu kimju pe ya Jesu kimju ward ya Jesu kimju kala kaba mod ban pedang ya haka jingem chaki barhabang ipe Jesu ulala yaka jaka tam hashngoid jakatia hashngoid Jesu ula jid yaki batuk Jesu ula kaloy ban man hapadang gibri bas ngorit mensiyam Jesu kaloy ban man hapadang gibri ba kaloy ban shashkoriyawu. Those who listen to him, he will come to them. Ladangi kaloy ban shashkoriyawu unsa jid badun kalan ban sarenga batni namar ulang usim ubawat yaka donot kabarit udang ublay ubawat yaki basngeverit mensiyam. He looks for humble hearts ki donot basngeverit mensiyam. Jesu command sa Om don jingod, om don jinkenda, om don jing the rice in you. Shakitaki beriyo, bakaloy ban pediyang yawu. Ni don kam ban pediyang yawu, Jesu haka jingem jangi, daga jings ngeverit kamensiyam. Kagbangit penkare, nagabinda ka Christmas. Gide ben puson jilliyo, halor ka jinglang jangi shimet. Piki kimi pa, piki himmen ki para ki bas ngabianga, piki kon samla ki bas ngabianga, piki kinna bas ngabianga, pede ban shongpuson yalade, hatto naro nalong babon kam, kom kine ki beriyo badon hagiying basa, hatto naro nabon kam palad, bangam itu shu yaw Jesu haga jingim gajana. Hatong aro ngalong ubajinga ipalat naga jingidu Jesu haga jingim jonga ne hadukat no ngakaloy ban penrit yalade hadukat no ngakaloy ban bratli yalade shaka keja jongu Jesu